sakmat ihi le kam ka tiya luti ge oblai udai oblai ya ui luti hado odep ke kam kami dua lang oh sudah bahang ni jeng biro ini to kopor jar kopor tentang ui ke jingo oblai ni bentar ke kopor kan dua kok pa trong yêu ba bdeng play trong yêu ba em play ba khoi play ba shisha play ba dak ya jaka bara play trong yêu ba ngam artatin ba mes ngap pat mes ngau habaki khon trong me kiduai ha ka kerteng khon trong me Jesus Christ rap bhang iwan ha ka ni ka plon ka ni ka khlip mat trong ni rengkat ko trai ka jing ngau khia ka mesim naga benta ka ri ba ka chat pendril trai nabari don hapde ka jingele ka thma ka banjur ko trai haba ka ri ba ka chat pendril hi paro ka wai ka nastang panna rengi aingo yeme ko kendrat papa hagum ka ni ka khlip mat ka ni ka poha Mesej lagi canggih beriau ko try banyak ho suka pertai yang kating don kam kasin syal kadar ko bukod nagadagada ko kenrat habang isakri ublay wa im ko try ublay walang ka par yang ini kenrat pabah ni ka por inget bat ni sanya hakating kular ka jom try kumne kumupad lang jom iwan bat pentem nya lagi nama try ka kular ka jom ka hang ladaki beriau jom ka Kidem penrit ila di kiduai kinwat ika khmat jonga bat kin paino nakaliti paman joki try ka kular jong me ong men sngo na beneng bat men penkhia ya gari ka ba i ka jongi try ba bha gari ka jong me hangni ka dom kam ya ka penkhia ko kanra try kilong sam isnong ki thau ka imlang ka salang ka dom kam ya ka penkhia ka jong me Eno taka daw ko jisu ko duway nga ka po. Yalam yang i try kam tam yang ka kam election ka basta sisi asli yin tap no ya ka vote patrangi ngay. Am da ka bor. Am do pat ya pom henrei do musimu jombe. Try kum ki sakri ki jombe. Ki ba me pha da ka banta ba sakri ya ka jat henreu. Ni pendem mat ni kok ngo. Aga ting yalam ka jombe. Pat ni sania aga ting kular ka jombe. Namar ni tep ko kan rahat na ba. Lempet men sngam na blang sa sisen ko kan rahat. Pat men pengkhia ya ka ri ka jombe. Aga ka tang Jesus Christ pan yalam bat ni. Aga ting ya nanti ka ting yam ni sa mat paduai. Amen.